Ka Khatsawphra College kabadon hamairang hinne ka Sngi kala Pynlong Ïaka Sngi Pynkut Burom yaki Samla Pule kibala dep Pule yaki kerdan jongki hapo kani ka college nado usnem arhaja apuar hado usnem arhaja arpusan ki Samla Pule kibala pendep yaka jing Pule kibadon kumba South Park handai pusan Ngut ki kentup yaki tu kibala pendep yaka kerdan Pule BCom honors but BA honors kini ki Samla kibala pendep yaka jing Pule ki daina pedengki kendiat teli ki batch bandingkong ban pas na kate ka jaka Pule nado pelaseng Ïaka hausnem arhajar khatnyo hamairang Eastern West KHASI Hills District nalor ka jing sam yaki sirnot pendep yaka college kala samru yaki tablet shaki kena class 12 kumshi Bynta jong ka jing thmu jong ka sarkar Ka Office jong ka Director General of Police hinne ka Sngi kala Pynkut Burom